Katto katne tylli ki longïing ki la wan phai biang sha ka Niam Khasi Niam Tynrai ha kawei ka shnong ha ka thaiñ 12 Mer. Kine ki longïing ki la wan phai biang sha ka Niam Khasi Niam Tynrai hadien ba ki la don ha ka jingngeit jong kiwei ki niam ka Balang Khristan. Ha kane ka sngi Hat Majai ka kynhun na ki sengbah, ki nongshad nongkheiñ, Hynñiewtrep Hynñiewskum ki la hiar sha katei ka thaiñ ban pdiang sngewbha ïa ki sha ka Niam Khasi. Ki nongshad nongkheiñ, ki riewtymmen riewsan ki la hiar sha katei ka shnong ban pyndep ïa ka jingleh niam leh rukom kumba ka dei ban long hadien ba kine ki longïing ki la wan phai biang sha ka Niam Tynrai. La ïoh jingtip ruh ba ki dang don shuh kiwei kiba la khreh ban phai biang sha ka Niam Khasi sha kiwei ki jaka. Ani la hun da suk da ko dum da kane ka nam ko ti. Biang. Kat da kane shi kyntien jong. Ani phi ong la kia kin. Nangta. Kena kena khublei. Ngan ji phi ung so ung. Kum la kula hin mo. Ngan to ngan.